Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Omla ban len baga jingshim khia jong gi bor pulit ka ripoi district ban mi shasurok ban penlong ye ka jing talasi ye ki kali ki balet ki bawan ki ba pen kheng an habanya kali kala penduna ya shipun ka jingdon ki balek klemakor habanya kali bat pen kheng an ha ki babon ki rukom bat kene kala penduna ro ya ka jingmi jong ki jingja ki psungsi hasurok ba kala bande de ka jingnya kali hapen ka jing bu aikian ka jing bom pendan yo seat belt ka jing pendan ye ki lagi bathaba bat kiwe menta ka jan metro ki bor pulit ka ribhoi ha ka jing lam jong senior superintendent of police ka district u vs rotor ha ka jing lang jong additional sp u ba o masar lembat kiwe ki officer pulit kila mi biang ban talasi ye ki kali ha surok ba ha gi benta ka shnong bernihat hajan ka bernihat police outpost na ka jingtip halor ka jingmi biang jong ki pulit ka ribhoi district ban shimkhia ban talasi ye ki kali ki balek ki bawan menta ka janmet Menteri Sarkar ka Sarkar Jilla ubadeiru UMLA ke Jirang constituency uba sostano sotun ulwan ban Aiman Sim ye ki pulit ke district Ribhoi haga bah ka jingyo ban nekren ban unu Menteri Sarkar ulai ke jingyaro ye ki pulit ke district Ribhoi ba kimju thaj ban mi shasurok ban talasi rengkat bat ke jingai jinghikai ye ki paitba ba kimdei banyak kali hapadeng ke jing buaj bat kalong ke badon kambha ban but ye kiwe ki kendon nya kali ban lai ni kino ki jingja ki basongsi आप जमीन कमाते वो कितना है खोलो हम बताएगा आपको कैसा लगाना है हाँ ये अभी ना बात अभी लगाएंगे हाँ शॉर्टकट आराम से करो दाम इंजन ऑन करो दूसरा गाड़ी सर वो एग्जाम खत्म होना मेरा ठीक है इंजन ऑन करो ना थोड़ा दबा के दबा के Halo kenika checking harga beda bagi kali yaki rukomnya je kali nangta beda batka checking yaki driver kipa don teng ki driver ada jingga nya juki ka kali kelongka teng ka kata kajingnya hormor ki kali buat punsin don ru ki nongnya kali kipa hadian bakila depan mat dan bandi ye kijing di buat yang ta kesnya kali dan tak tahu ba hadian belami bun ki accident ki bang lai bun sin kita ki accident ha ka national highway but kene ke issue ha ka baro higi ka concern ka jong ngi baro kum ki nong ilam ki nong mikmat ila debra ya ke issue sya ka sarkar
but nakaliang honorable chief minister, nakaliang minister in charge home police kila ship ya ke jingkli but ke laai ke direction but ngasoban adu ke jingero ya superintendent of police jong ka Ripoy district but ya ka police department hi berowai namar dailing ba ka jingdu thia do dem ke jongki ke jingsim kya ke jongki but ka ke bangai I ha ka bangawan hang nero internet namar ba nakaliang di police kiba personal kiba check ke kini kali kim kiya beta ka akor ke burom ki kren ki da ka akor ke burom bat ki pensau tho ki bat bagi da pensai ki ba kim dai ban le kerki lane banyak thomo ki kali bat hadin ba katu kane tayo katu kane banai ngili ba hadin ba kiladon kene ka checking ngeli iba kadon ka kata ka result ka babha hakaba ki ka accidental case kala duna ba hakni ka national highway bat kalong ka ek ba internet ya ka jingsim kia ka jong ka police department na do kli do jong ka district superintendent of police bat ki koro ki staff ki police personnel bashim ya ka senjam ban check man kapur bat ni ki yang deki kenta benyang ban check kamri ke basuk benong benyang deki kenta benyang ban check ki kali bat kalong kade ke jing check ki kali kalong ka awareness ke jing pensai saki nongnya kali saki ba nya ki kali ba maki kalong ki ba husiar ki ba fikir ba ha bagi nya ki kali kenang ba kanum don kano ka jing accident hadian hubut bat ngasuban ay ke jingero sa hisin ya ka jing trash dam kejuki bat nga kerparu ya I ngalayo penekren BSP kerpat iki ba kene ke checking kade belong regular checking nang ba ki pajba ki banyak kali kita kinyong nak nyak kali ba kindon ni kata jing perkat lupah lade ba hidai banle ek ko pha na kapta habapi ya je kali bide nya ekali hakalenti ke babej bat bide nya ekali daka kata ka jing pengat bat bamdon kono ka jing di buai namar ngili ba kidon ki kes ki ba kilalap bagi babun ki driver ki hadian ba kiladap mat kiladap di kisanya ekali bat dai nangta kala bendon ki jingja haki accident ki ba fair hapu ka national highway